Mynta ka lei ka nud ban ong ba kane ka dam ka dei ka jong phi. This is Storyteller London. Mei, ki la don kiba wan buh mawpud ïa kane ka jaka jong ngi, naduh na dam haduh ha Umiam. Ngi la ïaleh ban beh pyrshah ïa ki, hynrei ki ïaleh pyrshah ïa ngi. Phi la thikna mano ba wan buh ta mawpud? Em mei, ngim ithuh ïa ki, hynrei ka kam ïa lade ba ka dei ka Brahmaputra. Mei, phi lah ban ithuh haduh hangno ka jaka jong ngi? Naduh nangne na dam haduh Umiam. Mei, ym tang ba ki la ïaleh pyrshah ïa ngi, hynrei ki la thombor ruh ïa ngi. Ka la don ruh ka jingïaleh kaba jur bha hapdeng ka jong ngi bad ka jong ki. Ki don katno ngut? Lai ngut mei ki don. Jingshisha em, ka jaka jong ngi nangne na dam shaduh lyndet jong ka dam ka long kaba heh bha. Tang ba kat nang mih ki sngi ka nang shah knieh, bad mynta ka la nang rit nang rit. Ha ka jingshisha ma heh ka lang u la beh ïa ki. Nga la mut ba ki la phet. Balei mei, phi ai lad ïa kiwei ba kin knieh noh ïa ka jaka jong ngi? Ym dei ba ai lad. Dei tang namar ba ngim ïa don ka jingïatylli shisien. Kumta ki shu ai lad ban shim kabu. Mei, hato jong ma heh jong ma duh kim leh ei ei haba kat ïa kata ka kam? Ka jingshah knieh pud jong ngi kam dei tang mynta, hynrei ka dei naduh ki por kiba mynshuwa. Hooid khun, ki kñi jong phi ki la ïeng hi ban ïaleh pyrshah. Hynrei don kiwei pat kiba arsap. Kumta kat nang mih ki sngi ngi nang ïai shah knieh khyndiat pa khyndiat. Mei, kiei kita kiwei pat nalor jong phi bad ki mama jong ngi? Nga la ong ïa phi naduh mynne, ha ka jingbun kñi ki don ruh kiba beit, don ruh kiba khlaiñ. Mei, haba kumta ka mut ngin shu kut tang kumne, ym don shuh ka jingpyrkhat ba thymmai. Lehse kawei ka sngi ngin shah knieh lut kine ki jaka baroh, te haei ngin ïa shong? Ngim shongthait, ngi dang ïai pyrkhat naduh mynta kumno ban weng noh ïa kine ki jingeh. Mei, ka la dei ka por ban pyrkhat thymmai noh. Lada ngi pyrkhat kajuh shi kajuh, kan neh hajuh shi hajuh. Mei, ban pynbeit ïa kane ka kam ka bor shong tang ha ki kñi, hato ym long ban aiti ïa ngi ruh? Khun, ym khang ïano ïano ruh. Hynrei lada phi ki khun phi don mynsiem kum kata, ïaid shakhmat, nga ngan kyrshan nadien. Mei, nga ïohi lada ngim lah ban weng ïa kane ka jingïakulmar, ym tang ïa ka jingïakajia, hynrei ka lah ban poi sha ka jingïaumsnam. Nga la dep ïohi lypa ïa kine ki kñi. Kumta ngan kyntu ïa ki kñi ba kin leh noh mardor. Mei, nga bad ka Damsait ngi shim ka jingkitkhlieh ban leh ïa kane ka kam. Bad nga ngeit ruh ba ngin sa wanrah ïa ka jingjop ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki kñi. Khun, ngan kyrshan ïa phi. Wat lada phi dei tang ki kynthei ruh phi shim ïa kane ka jingkitkhlieh kum ki rangbah. Nga kyrmen ba phin wanrah ïa ka jingjop. Phi kynmaw ba ki dang don hangne ha dam? Hooid mei. Nga kwah peit ïa ki. Ïa ïalam ïa nga. Wan mei. Wat lada ngi dei ban ïap, ai ba ngin dei ban ïap. Tang ba ngim dei ban shah knieh noh wat tang shi inshi ka jaka ka puta ka jong ngi. Phi dei kaei? Nga dei ka Brahmaputra. Phi wan leh aïu hangne? Ma ngi wan shong shnong shane, jaka la jong to. Phi dei ban mih noh sha kane ka jaka. Khlem ïoh jingbit ym lah ban pynsa kane ka jaka. Ma ngi ma leh phah to. Ma leh aïu ta? Ma phi mih noh kane jaka. Da ma phah ba hukum ïa nga ban mih. Malik, ma ngi hukum beh noh ma phi baroh. Ka tim ne em, ka dei baroh ka dei ka jaka jong ngi. Ma nga tip khlem, to malik tip kane jaka. Balei pha shoh ïa u khun jong nga? Ma nga donkam shoh ma phi ruh. Naduh mynta ka sngi phi dei ban mih noh nangne. Ngam mih, ma ngi sah beit hangne. Ngan sa peit kai lada pham mih. Ma ngi ruh sa peit ma phi. Peit shane khun. Naduh shibit phi dei ban rah ïa kine ki khubor ha ki kñi bad ha ki kur ki jait. Bad ïathuh ïa ki ba la don ki nongwan thombor ïa kane ka jaka jong ngi. Hooid to mei. Phi te wan ïa phi nga wan beit da la miet la miet dei. Wa bun kam te. Nga leit trei shuwa, leit dep kam shuwa ada. Kam sini. Ïa phi ka artatien ba. Balei? Phim dei em kaei kaei? Kaei? Ïa ka rukom leh jong phi, ka rukom ïaid jong phi, ka rukom wan jong phi. Nga leh kumno, nga ïaid kumno, ïathuh em? Ma nga la ngat teng shisien. Nga da pynartatien ïa nga. Artatien kumno? Tang ba phi dei ka briew nga la hut. Phi pyrkhat ba nga dei ka mrad ne? Ym dei kumta, nga pyrkhat ba phi dei ka jylliew. Lada nga dei ka jylliew, nga nang hi mo ban ïakren bad phi, ban ïaid bad phi, bad ban ïeit ruh ïa phi. Dei kata keiñ ba nga kwah ruh. Ernest, nga ïeit ïa phi naduh ka mynsiem, naduh dohnud. Nga ruh nga ïeit ïa phi, wat la nga dang don ki jingartatien ruh. Ïa kaei phi artatien bad kaei phi kwah na nga, to ong. Nga kwah ïa phi ba phin long kum ki para briew. La katne phim ïoh ïa nga ba nga dei ka briew. Lada em to batai. Ngam ong ba phim dei ka briew. Hynrei shibun pat kiba nga dang kwah na phi. Ong noh mynta keiñ. Tad ynda phi la wan ha jong nga, phi la kynduh ïa mei jong nga, hangta keiñ la pynthikna. Nga la dep kular ïa phi ba ngan sa wan, sa kaei pat? Ma nga wan peit kane um. Kane um jongno jongno ruh khlem. Kane um ma ngi. Kumno phi nud ban ong ba kane ka um ka dei ka jong phi? Kane ka um ka dei ka jong ngi. Naduh ki kulong kuma hyndai hynthai. Em, ma phi bakla. Ma ngi kane pud shaduh shatai. Em! Ïa hi lai um tu. Phi dei kaei ba wan batai stad hangne? Nga dei ka Brahmaputra. Dei ma phi ba la wan knieh ka jaka jong ngi naduh shatei. Mynta ka lei ka nud ban ong ba kane ka dam ka dei ka jong phi. Next, if you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make the best storyteller. London.